Kajing puli na kakita pu Isaya nong yathu lupa kalan nong kapasau khandai kad khod iwei hadu Henry to shashkor yanga kori khap turiau to nga phi ki pai penriu ki ba na shajngai utrai ulakhot yanga nadu dangkha nadu dangpun kakmi yanga ulakhot kerteng yanga ula pennep yakashintur junga kum ka waitlam pad ula penri yanga ha ka sirni khti jungu ula led yanga kum ya uknam bad ula thep khop yanga ha ka ringkap jungu tiu la ong hanga philong ushakri junga ko Israel ha uba ngan sayo burang henre ngala ong ngala tre le no ei ala pendut bor ei yala de kha makha lajar kata ka hok junga ka long bad utrai ka bainong junga ngan yo na ublei junga te mentao utrai ulakren ma u ubala penong yanga ushakri jungu nadu dangpun yanga khnang ban pen phai biang ya u Jacob bad ban lum lang ya ki Israel badu na bangala yo buram hakmat utrai bad ublei junga ula pen klan yanga u ong kumne ompat biang pa pinlong tang ushakri bad pen bit pen biang ya ki jait ki kenja u Jacob bad ban wan yalam biang ya ki Israel ki badang im ngan penlong ye phi ka jingsha ya ki jait ben riu ba ka jing pen im jonga kandup poi shadu bakon ka perthei ka ktien jong utrai kasam shispa lai pu khandai kad khod iwei hadu lai bad khat lai hadu khat san a try melayen ban mela ithu yanga metem lang shong ne ngayeng me ithu ya ki jing per khat jonga na jangai me pethu haba ngayai ne ngathya me teplon ya ka jingle jonga mela thau ya ki tenrai jing im jonga mela pendait lang yanga hagakpo kakmi jonga ngayaro yame melong upa itrim bad upa phella ki ba phella sat ki kam jome me ithu bha yanga me teplon ya ka longren yeng jonga nadu bala thau yanga hapari nadu bala penwandur yanga hagakpo kakmi kajing pule na ki kam ki apostol kalenong kwa khat lai kad khot arpho ar hadu arpho henriu endalo wengno ya u ublei ula thong ya David usim jongki kumne ublei ula ong shaphang jongu ngala shem ba u David ukhun u Jesse ulong ubriu ubangas ngo bha ubriu uban le kat ka ba ngakwa pa unle deya u Jisu ukhun uksiu jong u David ba ublei ula penlong unong pen im jong upai Israel kumba ula kulan shwabu u Jisu unstang pantrei u Yohanes ula yala bha ki pai Israel baro baki dei ben killa kabamon bad ban yo baptisma bad haba u Yohanes ula jandep ka kam jong u ula ong ha ki pai ba u ei phi tharai ngalong ngam long uta ya uba phia ap henry pen wan din jonga ban ngam shong hok wat ban lot ya ki juti jongu ko para jonga ko khun ko ksiu Abraham bat ko gentil baro hangne ki ba mani ya uplei dei hangi balapha ya gani ka khubor jing pen im ka khtin jong utrai ka gospel kat kum u Lucas book huit kilan nong ka bening kong kat khot san phu nyo hadu henriu bat prapo endala pura kisngi ba ka Elizabeth kanyo khunlong kalakha ukhun shenrang ki marjan marpa bar ki kur ki jai jongka kila yo sngo kumno utrai ulathe karhai yala ga jing its bun halor jongka bat kila yak men lang barka habau khunlung uladab shitayo kilawan ban otshare yo kila mod ban ai kerteng Zechariah yo da ka kerteng ukpa jung Henry ka kmi jung kalakem ktien em ka kerteng jung kanlong Yohanes kila ong haka Henry phim don kur manu ubakum kani ka kerteng
Kila pen I dak ha ukpa jong u ban keli ka kerteng ka bakum no umon ban ai. U Zekharia ulapan ka dieng leng kenyap bad ulatho ka kerteng jong u kalong u Yohanes. Baru kilaya linggo ngan markumta u Zekharia ulalat kren biang bad ulazdang banyero ya ublay. Ki para marjan kiladap da ka jingtiang bad ka khubor syapang kini ki ay kala sapriang keleng kerilum Julia. Ukundung ula nangsan bat nangklan haka met bat haka mensim ula syong hari kenja hadu kisngi poon sawan pau pertei hagi pait Israel. Ka gospel jong utrai.